khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, u la ong ba ki khriam ki ju ong ba ki Pnar ne ki nong Jaintia ki dei kiba riewspah ba ki don ïa u dewiong, hynrei u la lap da lade ïa kiba duk ha Jaintia Hills ki kham duk ban ïa ki khriam. Ïa kane une u President u la kren ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Khliehriat West ha ka sngi Saitjaiñ. U la ong ba kiba bun ki ñiew ba ki nongshong shnong ha Ri Lum Jaintia ki dei kiba riewspah, hynrei ki jaka kiba u la wan, u la lap ba ki nongshong shnong kiba duk ha Jaintia Hills ki dang duk bun shah ban ïa kiwei ki jaka. Nalor kata u la ong ba ym dei tang ba ki duk, hynrei ki sahdien ruh ha ka bor pyrkhat bad ha ka liang ka roi ka par kaba la i sangsot. U la ong ban law ïa kane ka jingshah tieh shah khum, ka jingshah ban beiñ naduh ka kamai kajih, ka jingbym don ki jaka sumar kiba biang, ki jaka pule kiba biang, ka dei beit sa tang lyngba ka synshar khadar bad ka jingstad ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ha kaba ïadei bad ka kam saiñ hima sima ha Ri Lum Jaintia, u la ong ba ka politik ha Jaintia Hills ka ïapher na kiwei ki jaka. Shuh shuh u la ong ba kane ka rukom jong ka saiñ pyrthei na kane ka thaiñ ka sdang ban pur wat sha kiwei ki bynta jong ka jylla, bad kaba kum kane ka politik ka la wan hapoh ka constituency kaba ma u u ïakhun, hynrei u la pynpaw ka jingsngewtynnat ba ki paidbah ka constituency jong u lyngba ka Voice of the People Party ki la ïeng pyrshah ban pynrem ïa kaba kum kata ka politik. Hadien ka jingïalang paidbah, ka VPP ka la pynrung dkhot thymmai na ka bynta ka 5 Sutnga Saipung bad ka 6 Khliehriat constituency. Kiba ïadon lang ha kane ka jingïalang ki long Dr. Ricky AJ Syngkon, General Secretary ka seng, uba dei ruh u kyrtong MP jong ka VPP, ki dkhot ka VPP na East Jaintia Hills, u Damewanhi Rymbai, General Secretary VPP, Khliehriat Circle N Dkhar, bad ïa ka jingïalang la pynïaid da u Organizing Secretary Shining Siangshai. Nga la sha ki kyndong ki kynsoh jong ka Jaintia Hills nga la i. Bad nga ju ong ïa ki khynriam shatai. Phi ong ba ki Pnar kiba riewspah, lane ba ki nong Jaintia kiba riewspah ba ki don u dewiong. Hynrei nga la lap ïa kiba duk ha Jaintia Hills ki kham duk ban ïa ki khynriam ïa ki shatai. Bad ka duk bad ka sahdien ka bor pyrkhat jong ki nga la i sangsot. Nga la leit ïa ki shnong kylleng kylleng. Nga la ïaid, nga la i. Dei namar kata ka daw ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin sngewthuh. Kaei kaba lah ban law pat ïa ngi na kane ka jingshah tieh shah khum? Kaei kaba lah ban law pat ïa ngi ban pyllait lut na kane ka jinglong kaba ngi long mynta? Kaba ki paidbah ki shah ban beiñ. Kaba ki paidbah kim ïoh ïa ka kamai ka kajih kaba biang. Ki paidbah kim ïoh ïa ki lad jingsumar kiba biang. Ki paidbah kim ïoh ïa ki lad jingpule kiba biang. Kaei ka lah? Dei tang ka synshar ka khadar. Ka dei beit ba ngin jied nongmihkhmat. Ka dei beit ka jingstad jong phi kumno ban jied ïa uto u MLA. Lada ngi bakla hangta, kam don jingmut ba ngin ïa kren stad ïa kaei kaei ruh. Lada ngi dang bieit ban jied nongmihkhmat. Ka long kaba donkam ïa ngi nangne shakhmat ban tip kumno ban jied ïa uta u MLA. Ngi dei ban tip kaei ka kamram ka jong u. Ngi dei ban tip kaei ka hok ka jong ngi ki paidbah. Ka jingthrang hi ka jong ngi ka long ba ka sorkar kaba khuid, ka sorkar kaba thrang ban trei na ka bynta u paidbah, ka dei ban wanrah ïa ki lad jingsumar kiba biang sha u paidbah. Ka dei ban wanrah ïa ki lad ki lynti ka pule dangi, ki skul, ki college kiba biang na ka bynta u paidbah. Ka dei ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong u paidbah. Ka dei ban pynriewspah ïa ki longïing ki longsem kiba don ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei ka kamram jong ka sorkar. Kan myntoi ïa ka sorkar kan ai ïa kata ka insurance scheme na ka bynta kito kiba pang ba shitom lyngba kata ka NHIS. Kata ka bill pat jong kine ki hospital ka long kaba rem, kaba kin hap ban sei hi na lade. Ki paidbah mynta wat lada ki la ïoh ïa kata ka NHIS ki dang hap ban shim ram hi. Namar ba ka kamai kajih kam don ha ka jingim ka jong ki. Ngi don ka jingthrang kum ki nongïalam lyngba kata ka vision kaba ngi la pynpaw ban pynim, ban pynbha, ban pynkylla dur ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ba ka kyndon aiñ ba ba phi tih tih kumne kam dei ban pynsniew, kam dei ban pynsniew ïa ka mariang. Ba lada ka sniew ïa ka mariang phin hap shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynbha pat ïa kata kaba phi la pynsniew. Ba ngi kum ki nongshong shnong ngin sngewthuh la ka la hikai hapdeng ka jingdonkam ban ïadon lang, ban ïaim lang hapdeng u briew bad ka mariang. Kane ka jingai license ïa kine ki briew kiba heh spah ba kin tih dewïong da ka machine, hato kata ka pynbha ïa ka mariang? Ka pynduh jai ïa ka. Dei namar kata ngi donkam ban sngewthuh. Ba kum ka Voice of the People Party, ngi kwah ha kajuh ka por ban peit ba ki kam kiba ngi trei, ki kam kiba ngi trei kim dei ban pynsniew ïa ka mariang. Bym dei pat ha ka kyrteng jong ka mariang ban shu kynduh ja ïa kiba bun. Ngin ym ban shu leh ïa kano kano kaban ktah ïa ka kamai ka kajih jong ki paidbah. Ong kane ka sorkar ka pynbna, katno sien khamtam sha Jaintia Hills, pynbna ba ngi la plie u dewïong. Katno ngut ba ïoh ki dewïong ha Jaintia Hills? Dei namar kata ka daw ngi donkam ban wanrah da ka rukom pyrkhat kaba stad. Bad kata kan wan tang na ki nongsynshar, ki long ki nongsynshar kiba pyrkhat, kaba beit, kaba khuid na bynta jong u paidbah. Hynrei lada ngi la ïoh ïa kita ki nongïalam, ki nongsynshar kiba ka jingthmu ka jong ki ka long ban ngan kamai spah, wat khmih ki por election kin ai lut ïa phi katba phi donkam. Ki tip lut ïa ka jingeh ka jong u paidbah ar bnai lai bnai shuwa ka election. Kin don ha constituency baroh lai bnai ban ïakynduh ïa u paidbah. Hynrei ynda la dep ka election, ym don shuh ha constituency. Bun kiba shong ïing sha sor Shillong. Da hiar sha sor Shillong, ki la leit sha nongbah sha Delhi. Kata ka dei kaba u paidbah u mad ha kine ki snem, haba um nang ban jied ïa ki nongmihkhmat ba um tip. Te kaei kaba donkam ïa nga bad ïa phi ka long ngin long ki paidbah kiba stad. Ngi kum ka Voice of the People Party ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah kumno ban jied nongmihkhmat, ban pynshai ïa ki paidbah kaei ka kamram jong nongmihkhmat, ban pynshai ïa ki paidbah kaei ka hok ka jong ki. Bad ngi tip ba uei uei u MLA u ïoh ïa kata ka MLA scheme kaba ka sorkar ka mang man la ka snem lyngba kata ka scheme sha ki paidbah nongshong shnong ha Khliehriat constituency, ha Sutnga constituency, man la ka constituency ha Nongkrem ka sorkar ka mang katta. Ha kane kaba la dep ka sorkar ka mang haba kheiñ kyllum ïa ka pisa, ïa ka MLA scheme ka jong u MLA ka la poi haduh 1337.5 lak. Lada u MLA u bret lut ïa kata ka 1337.5 lak, ym dei shuh ban don ki nongïing kiba shong ba tap u phlang lane da ka tin u pniang sharak. Lane la lah ban kyrshan ïa kiba bun ki samla kiba seng kam seng jam. La lah ban ïarap ha kiba bun ki rukom kiban kyntiew ïa ki khun samla ka jong ngi. La lah ban kyrshan bai seng bai dang wat ïa ki khun samla kiba sdang ban ïeng ha la ki jong ki kjat lyngba kata ka 1337.5 lak. Ka Voice of the People Party ka kren shai ïa ki paidbah ba ki MLA jong ka Voice of the People Party kin pyndonkam hok ïa kata ka MLA scheme kumba ngi la ïaid lynti ha kine ki snem kiba la dep. Khlaiñ ïa kane ka lynti kaba ngi la sdang ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ban pynskhem ïa ka jinglong trai ka jong ngi, ïa ka spah kaba U Blei u ai ngi, la ka long ïa ka khyndew ka shyiap, ki marpoh khyndew ryngkat kum ka jaitbynriew shipara ngin ïaid ban pynkhlaiñ. Ngin ym sngap, ngin ym ailad ïa kato ka kyntien ban ong ba shatei te sha Jaintia ngim lah em, kynmaw. Ngim dei ban ailad. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, ngi long kawei ka jaitbynriew. Ngin ïa rai lang shipara ba ngin ïakhun ïa kane ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Khublei ïa phi baroh, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah!